Imat ha jingkynmaw jong nga te Sordar, la ju ïoh ïing shnong ne em na ka merit scheme? Ko me shim ïa u prah, ka wang beit bum beit bum. Ka jingsynshar ba beit i kwah, pynkhuid noh u synrum. Pyrkhat ko khon samla, pynjied ïa u nongmih. Kata ka jingtrei kane ka kamra kaba la session na ka Bah deng bah nah ha u prah. Mei nah pa nah ha u prah. Lama ngin rah ha u prah. Ma ï shanei ha u prah. Roh nga roh phei ha u prah. Kham ñiar ba wat ki briew lane ki nongmihkhmat kiba don ha ki party kiba heh, ha ki National Party, kiba la sngewthuh beit ba ka development ha shnong kam dei ka priority lane kata kaba kongsan tam ha ka jingsngew jong ki. Bad ka jingsngew jong ki ka long beit ba ban jop election, kata ka la biang. Te nga sngewlah long ka spah shimet ka la ïaid kylleng sawdong ha kata ka jingjop ka jingsynshar jong ki. Lada nga long tang khynnah, ka don ka jingshemphang kaba nga don ha ka dohnud jong nga ba balei sha kiwei ki shnong, balei sha kawei ka state, balei sha kiwei ki jaka jong ka ri ka jong ngi kam shym long kumba long ha ka shnong ka jong ngi. Ngi la shu ïa kyrsum, ngi la shu ïa kyllum. Bad ngim shym la lah ban poi sha kano kano ka thong ka jingïaid ka jong ngi. Nga ong ïa phi kaba sngewsih, naduh 72 la ïoh ka state ka jylla kaba pura ka jong ngi. Bad naduh kata ka por lehse la ïa thep vote na ka bynta ban thaw ïa ka sorkar jong ngi hapoh ka jylla ka jong ngi. Kaba sngewsih ka long ba imat ha jingkynmaw jong nga te Sordar, la ju ïoh ïing shnong ne em na ka merit scheme? Ngam kynmaw nga. Ngam kynmaw. Long ba la don shibun ki minister ruh na kane ka jaka, na ka shnong, kiba jop na kane ka soh, kaba long ka Sohryngkham ha kato ka por, kaba long Mawryngkneng mynta. Ki la jop shibun ba ki la long minister, ki la bat ki post, hynrei kaba sngewsih ka long ba ym shym la bha, ym shym la shit ban ai lang ïa ka shnong jong ngi. Ïa kane ka jingwanrah ka jong phi, kaba ka constituency ka jong kane ka Mawryngkneng constituency ka long kaba heh shiliang eh. Ka MLA scheme kaba ïoh kam long ei ei ruh em, ong ïa phi. Kiba bun ki MLA lane ki MLA scheme kim ju pynlut. Nga sa lah ban long ba ka kum lut kam long kaba shai kaba shit. Bad ngim tip ki jingkheiñ ka long hangno rukom ruh, hynrei u MLA jong ngi hapoh ka party VPP i la pyni ïa ka kam, ïa kaei kaba lah bha ba kan wan lyngba ka kti ka jong i, bad ïa kata ym shym la khang ban kner ban pashat sha kane ka shnong kaba ïeit ka jong i. Te ba long ki nam para fight te ki khlem kulot. Te ba la ong ne shi khmat ruh la pynleh memorandum. Memorandum sa slem ngi pyrshang ban leh ban tam. Te nga la wanrah ka scheme ki por, ka por barit, nga la kheiñ, nga la poi ruh ko lak, ba nga ki pasoh ki sem ka saw ka ter ke. Te nga la pynïoh ruh kine ki bun ki scheme barit barit. Te ki por ruh. Te don ba ïoh i nam ha ba don ka dong i ka dala i ki ter jingsoh, la bun ba ïoh jingsoh. Ka sari ka shnong jaka hangtei po. Jaka i kawei ba shim sharum kawei. Ki la ïoh ban ïa shna ïa ka sari ba la ïoh ki ding la hei la sam ki shnong. Te nangta la ïoh shnong la ïoh kawei ka town hall ba rit hangtei. Te kata ki shu da long shu la ïoh. Te kata ka rong ba ngi sngewtynnat ïa ki nong pasoh. Te ki por ka long ko man mo. Ki sorkar ruh ka pyrshang. Long ka shem ba ki briew kiba sngewtynnat kiba shisha. Hooid, ki wanrah u kyrshan hangne ruh ki por. Ki don ki jingpynkiang namar ba dei ba ki pyrshang. Dei sa don wei am sngewbha. Te la mynta dei kan ha ïing ba don ha kano kano ka shnong ruh kan don hi. Wei ar ba sngewbha ba teng teng da sngewthuh ruh leh kaba sngewthuh ïalam bakla ba sngewthuh kita. Hynrei ka kamram jong ka shnong pat kam sngewthuh ïa baroh. Ba kano kano wanrah na ka sorkar Kiba la pdiang ïa ka sorkar ka leh ba bha. Ym don kano kano ba sorkar ka leh ka long ba ka long ban ktah ïa ka paidbah. Ym don kata. Bad kum shu mynsiem ha kane hapoh Sohryngkham ruh, dei ba don ka EMRS ka skul mo ïa ki ïa. Te ngam bareh u ruh Chief Minister, u ba ïarap lem ma ki shnong kaba heh tam ha ki area hapoh Asia hi nga ong. Te ym don ei shnong te ong ïa nga to ym don kular mynta, tang ym biang jaka. Te dei ba bud bud nga pat ïa ki ban ka shnong, ong peit ka long kumta. Te ka long ngam ram tu bisia ka shnong da jaka, bad ha ju ka por sngewthuh ïa paidbah ba donkam ïa kine. Te kumta ka shnong, ïa shnong ïa ki khia ba. Bad haduh ngin kynduh biang bad haduh ngin sa ïoh. Kata ka dei jingtrei lang, donkam naduh ki khmat ruh lang trei marwei. Donkam jingtrei lang bad ki bor shnong, bad ki nongshong shnong. Tang ba tlun ki jam, ynda bha ki ñiad jong ki nongshong shnong, ka mynta ki nongshong. Te hok, tang dei bun bah jingdonkam. Kum ong kine, paikhana donkam, fencing. Te ka paikhana da long kaba la, phi lam leh sha block ruh, ka shu kren tu briew ba trei ha block ba dei jong ka Swachh Bharat. Ka PHC, te ong ïa pynbiang kita, te don kaba la pynliwa sha block ruh. Te kata ka stem ngi la ïarap ïa scheme tang ba pisa ngi hok pisa ngi ban ïoh. Te kata mo ka ai jingmut, te kiwei sa peit, na sa stem. Te kata ka namar ba, mar kane ka por ka dap palat ka leh, te tang ka sa stem, te lai stem mynta ngi dap, te tang kan bun ki kam ban leh. Te ka kha ka ba heh ka ba ïa, te kumta ka kam ba kan ïa, don ha syndah ban ïa ai ka jingkyrshan met mynsiem. Kum ong ba sei ba hoi, phin don ka spah ka phew, phin don dei ka briew spah, dei ka briew spah bad ka mynsiem. Ngi kwah ïa kata. Dei ka spah kaba, spah pyrthei mo, dei ka spah mynsiem, dei kata kaba dei ka jingïeit, dei ka jingsngewthuh, dei ka nongrim. Kata ka kam, dei ka spah kata. Te kata, Ïa ban jur ba, ba ïa ka skul ruh, ba ïa ka pule mi dap, ma bun sien shi ïa ka ïa barabor ba, ka skul shu bynta, kim lis, ki tikna shu. Te na ïing ruh, kim ïa ka skul. Kam ïa kam shu. Hynrei kane ka system la, ka phareng, Ban ïa skul tang ïa kam sorkar, ïa ka nong kam sorkar, naduh ki por mynshuwa ïa kam dei kam suk. Te nong ba nong ba start mynta, kynta ba degree ruh, step step degree ka ïa pass te ki 10,000. Hynrei ka jingnang jing start mo, te ban ïa wad beit. Te ïa ïa ka sorkar ruh, ïa ka don ka tang jing start ka spah jong phi, ka don ka lynti, don shabi mo ba phin leh ka nong kam. Wan ban plie kane ka skul ba thymmai jong ngi. Te sha kam ni wan, jingdon lang kine ki sordar shnong, ki EC member, ki mynsi ki member ki skul president, ki skul ni Pasoh. Pasoh Upper Primary School. Upper Primary, sorry, Primary School, Upper Primary School ni Pasoh. Jingdon lang ni nonghikai ka skul. Okay, mari bano. Wan na skul mo, wan minot, wan plie minot, bad ki staff ha, ynda ban shong tei pdeng mo. Ka ngum kai khamtam, bad leh kham te ynda ban ka skul, wan beit, mo, ban ïoh bun ki jinghikai. Nong briew man briew, tang ki sha jong mo. Tang ki ktien mo, kyndet.